Kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka singam beats aqua na molai moro hakajingdap sansnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun ready go batamai ka bas kem bat bidor. Ha ka janmiet jong ka siningkong jong ka tayo. Ka arpulai terik unai wieng arajal arpo. Ha ka por ka bah nyaw lala shpo. Ka wei ka trok ka badan nyaw number ML not Rio Sao Pra Kendai Rio. Ka lalit Tynrah ya ka Kynroh jong ka Surok ba. Ha jai dok kro nong spung. Ha ka ba ka tega trok ka la pra Lyngkhot Lyngkhai bat ka body jong ka tega trok ka la hap syariat. Ka telong kubor na kipulit ka ong ba ka tega trok. Kadang wan na kithan nong kasen bat kit lang ru yaw siap. Bat kadang temuru banwan cekitang nong spung henrai kumno maripoy ketika jaka balong kun ka Surok kala Leit Tynrah ya ka Kynroh ha ketika jaka unongnya jong ketika Trok ublatip kerteng kum looking star Lyngkhoi arpun rius nam kerta nakasnong porso sat haringkat unong bot udon bok lang Lyngkhoi nakasnong minyar kila min saujer balapen kit no ekimar mar sya civil hospital nong stoin la wan penken maru ba house nam arajar khat nyo ha ketika jok caka kala don ka jingja aksiden ka bashir khai ka simru hadu kumba khat kendai ngot kimen simbrio bat bun ngot ki ba mensa kat ba kidang temu bandai caka jing sang sinot ha kasnong nong lang bat ka deru ka caka ka ba juja kha ki jingja aksiden kali